Kajing puli ni kitab jong Amos kalanong kabaar kadakon nriu hadus po khatlai hadu bakhat nriu utrayu ong kumni namar ki kam dakai ki ba ir shir jong ka Israel ngalarai kun ban penstom ka nabaki di yo bahog ban yo pisa ban yo bakrdu ban yo shijur ki judi nabaki kerdam hadu khandau ya ka khli barangli bat ki khanyat sharut nanti yo basham janjar mat khpa bat khun ki poi ya kaju ka kanthai hadu mala panja buram sang ya ka kerteng bakhu jonga naba ki thia harut ki duan kat balam halor ki janphong maki yo banda bat ki de kawan bikin yo nakiba shudan kuna hakayeng ublei jungki hinrainga ngala penyap iki amor haba ki wantur kita ki breu ki bajrong chuan lakum ki ding kedar bat ki baklain lakum ki ding sneng manga ngala pendu yaki nadu ki so shalor hadu dengkhong shapo de manga barawan yalame phi nari jem bat ubala yalame phi sapus nem hakarai e raidam ba phindu bio dakhol yakari ki amor shu ngan si roj phi shkhak hadu khandeu kumba yu roj ka kali kitskum shistai nada phet ubasten enom laj bijai ei kabor jong bakhlain wat urat ba unom la man plai yaladi unong set khnam unom la shan ubasten mare unom la man plai yaladi wat ubashong do kulai unom la ban lai em wat ubayaw do not apdeng ki khlawan saphat langkhoj hakata kasni uong utrai kakatien jong utrai kajing puli na gospel katkum Matthews kalenong ka bapra kadkhon pakhat pra hadu bahar puar ujisu le iyo pai ba sau dong jong u bat ulap tha ban lek shashiliang gaduriao wei ustadan lawan shau uang ko na hikai ngala kaloi ban bot yame kat shaba melek ujisu la pai ktien ha u ki marsiang kidon githliu bat kisim kidon kiskum henrei khon ubri dan chakathia wei pat ubriu usnran laong ko kenran sha bangan lek tab yau kpa jonga ujisu la jubam tebut yanga bat i iki bayap kintam kito ki balalan the gospel jong utrai